ban krek ka China ban yale haduk ka bakut Persia ya ka jingbu khajina jong trom ka Europe pat ka themu ban thombor Persia ka China kadang scam hapdeng ka jingjur jong ka thema khayi pateng bat ka US da ka bakan taj ki khajina kum ka jingpen bernya bat ka aidak ya ka jingkla ya ka jing ya keren sya ka jing ya kan an ka China ka lakan taj ban kan randin namar ka thema khayi pateng haka perthei ka bala penmi da ka jingpen kudor jong Presiden Donald Trump kadang yai peteng ban keta ya ki yau ki hat ban penjiliu ya ki jing ya phar jing mot haka liang ka jing ya dei bat ban bu jing ma ya ka jinglong jingman jong ka yok ka kot haka perthei ka China ka la penthei ya ka ka ba ka la batai kum ka jing penjot jong ka Amerika hadin bau trom molekular ban penkiudor ya ki mar China syapalat 4% nadu ka sngi ka balai kane ka jingle kalong kum ka jingpen sitombeng ya karai jong ka Beijing ban penyahap ya ki kamram ba ya kendo bau trom mula penpau ha kata yau baladap ka jingpen kiu ka ba jurbha ka bala penduk jingkerman ya ka jing ya keren ya so